Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ki parajor ki ju sngewtynnat peit khubor ka channel. Ïa ki paralok ngin ïa peit lane ngin ïa kylli jingmut khyndiat shaphang ka EC kaba ka VPP ka la khynra ïa ki mynder mo. Mynne mynsngi kaba dei ka 28 tarik jong u bnai April 2026. Kaei kaba kwah ban ong hangne paralok ka long ba ka party kum ka VPP lane kum ka jingtrei bha ka VPP hangne ha Ri Khasi tad haduh mynta ngim pat shem namar ba ka VPP kam ai lad ïa ki briew lane khamtam ïa ki dkhar ba kin wan leh business lane ban wan khaïi hangne ha Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi mo. Te kumta paralok, mynne mynsngi kaba dei ka 28 tarik jong u bnai April 2026 ka la leit khynra ïa kitei ki mynder ri kiba leh business bad kiba khaïi ba pateng hangtei ha ka shnong Shallang. Te mynta ngin ïa proof lane ngin ïa peit namar ba kumban shu ong noh haba shisien ba ki paidbah ki burom lane ki ïarap ïa kata ka seng, ka mut ba kata ka seng kam dei kaba thok kaba shukor, hynrei ka dei ka seng kaba suba. Te khlem da pynslem ïa ka por ka jong phi, mynta ngin ïa peit ïa kine ki nong comment halor kane ka jingkhynra jong ka seng VPP ha katei ka shnong Shallang mo. La trei ki briew ba stad te sngewhun ngi ki paidbah. La peh u prah ïa ki stai good VPP. Kumne te hoi keiñ VPP ha u prah, yes, yes, yes. Ha u prah. Dei tang kane ka party ba ngi ki paidbah ngi shaniah, long live VPP. Khynra pynduh jai snon beit VPP. Biang bha ba phi leh kumne. Nga kyrshan VPP ryngkat u synñiang ngan ai lada donkam ha u prah. Ka biang palat palat leh beit ïa kaba donkam sar ha u prah, prah, prah. Khublei shibun ïa ka jingtrei shitom jong phi ki MDC jong u prah. Im slem ïa phi baroh MDC prah. Ki Khasi jong ngi da kim sngewthuh hangne te ka kynti yn long trai ki mynder ri ha u prah. Kiew ha u prah. Nangta kumne keiñ ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Sngew shngaiñ ka jaitbynriew haba ïoh ka EC kaba trei shisha na ka bynta u jaitbynriew ha u prah. Long live CEM KHADC. Ha u prah, pynpeh beit ïa ki stai. Te namar kine ki comment ki dei ki positive bad kiba ai jingïaroh ïa u prah lane ka party VPP. Ngam donkam shuh ban pule paralok, lada phi kwah ban peit ïa kane ka khubor sngewbha ban leit ha u Shillong Mail ban kham shai. Lada phi sngewtynnat ïa ka khubor sngewbha like, share sha ki paralok jong phi. Tang mynne paralok, khublei shibun.